kin ïa wan ban wan trei sha tang ba la lypa jong ki. Register ïa ki. Bad dei ma phi ban shim ka responsibility. Lada don u contractor A u ong ba nga donkam briew 50 ngut. Ma ngi ha para ma ngi to kin pan na ka RBYF ai sa 50 ngut. Ki RBYF ki wanrah na Bihar. Kam lei lei. Kam lei lei. Wanrah na Bihar kam lei lei. Tangba tang shi ka kam khublei ba ïeit no. Kata ki kam. Hynrei shu kren beit ha isih shi isih dkhar. Tang ban pynkhuid nala lah pynkhuid u dkhar. Long kata. Kren jong ki jingshisha. Ngi dang donkam. Namar balei nga ong phi ka labour forces hangne hangne ka dei ka jingshisha with respect. Ngi kham jaituh. Ma ngi ki briew jong ka jylla jong ngi ngi kham jaituh. I kam ïa ngi sngew bok da biang mynta trei. Teng teng ïa leit bylla, ïa leit trei mistri, ïa leit trei bylla. Mar ïoh ïa ka bai bylla ha ka sngi Saitjaiñ, sngi nyngkong ym trei shuh. Ïa dih ïa bam sha haduh ka la lyngnga. Leit trei pat sngi ba long mo kata. Hangno ngi kiew, to ïathuh ïa nga hangno ngi kiew. Phi ki konsong na pyrkhat ba ïa kata. Hangno ngi kiew, to ïathuh ïa nga. Ong briew. Ngi bam hati, ngi bam hati, ngi kit kulai. Te ka poi spa ïa. Ha ka jaka ba ngi kiew ngi ïa. Nga ong phi nga ïa leh, nga ïoh, nga ïoh, nga ïoh jingmut bha na ki dkhar ki ba ngi ïoh ki wan trei. Ki kim ju thiah. Nga la ong ne to malik peit hap pynleit ka kam shi taïew. Haduh 12 baje mynmiet la ïa trei. Ma ngi 5 baje janmiet la pynat. La pynat. La pyndom. Balei namar ba la thait. Te nga kwah ban ai jingmut ïa ka RBYF bad ïa ki seng bhalang ha ka jylla baroh. To seng regulate ka aiñ ka la don. Lada phi kwah ban register nang ïarap ïa ka labour service. Sdang ka phi na thong boi. Register ïa ki nabar kylleng kylleng 2000 3000 boi. Tangba ïa ki man. Shim ka bai registration, shim tang 100 tyngka ha ka shi snem. Katno? Phin ai tulop ïa kine ki member jong ka seng la bun de. La bun. Namar utu u dkhar u wan bylla 100 tyngka shi snem um pat salia ba sien. Mynta ka bai bylla u ïoh 500 ka shi sngi. Te lada phi shim ma phi 100 ka bai registration. Haw da ka kynja ka dur jong office kaba biang. Buh ki nongtrei office utu. Ba kata ka company ka donkam 50 ngut. Kawei ka company ka donkam 100 ngut. Phi shim kyrteng ba nongtu. Buh da ki nongtrei full time. Bad ki dang nongtrei full time jong no, dei jong ka unit bad jong ka RBYF. Tang kano kano ma ong phi, phin kylla long secretariat. Hit kum secretariat. Ym ïa don por shuh lei, hap ïa kamai. Phi kamai ïa ko, ïa ki para seng. Ym don por shuh. Bad phi nang pyrkhat la dei kata sa kawei pat ka kam. Ngi hangne ba bun ba ka kam ngi. Ba bun ba ka kam. Tangba ym dei kumba ïa ong jong ki Bah Mayralborn, Bah Jason. Nai ïa kren shuh mynta ïa ka kam song.